ki nong shong shnong jong ki khat san tali ki shnong ki bahap hapo ki lai tali ki district jong ka jala Meghalaya kata ka East Khasi Hills Riphoi district but West Giant Hills hapo kalama jong ka sinjup nong sinshar shnong par ken ha ka henrio trik naitung kila penlong ka jingalang pat ba hajan ka jingking ken ha ka liang jong ka shnong that rang Riphoi district kani ka jingalang kalong ban persha ya ka jingthmu jong ka sarkar jila ban shnano ya ka jaka the nyut ha ulum solan ha ka shnong nong hali ka badan harut ka wa ken hadin ka jingalang ki nong shong shnong jong ki khatsan dli ki shnong kila shim ya ka rai ban mudui sha ka district council halor ka jingpendan kam bakla usordar shnong nong hali ya ka jaka ri rai la rai ru bandawa ba ka sarkar kan pentip syaki pat ba lingba kila pthai khobor ban pen bana pat ba la da thmu ban penlong ya ka jingpen sngo pat ba ni public hearing balada jia ba ka sarkar kam sngap ya ka jingdawa bat ka thom da ka bor ki khatsan shnong ru kila rai ban thom da ka bor ban pen pulom ya ka ni ka jingthmu ha kane ka por ka bamenta na kalyang jongi ka senjuk jong kinong sansa shnong par ken ila shim yakni ki sautli ki rai habede bat kane ka public meeting ka bangila pulong menta ka si tenganget ba e ka bangan puli nang ne lada pimenjur soong ban menjur ya kata mo da ka ba kinira akti baro to ka ka solution ka ba nengkong ka bang shim ha kane ka public meeting ka long kumne ila rai ban tho yakini ki jingyakut jongi Sya u minister in charge masnyo balang dhar ban pentip yakini kijing ikut kijing kren kijongi ha kane kasngi ka bamenta menjur ya kata ban to sya minister in charge to kabar nilarai ban mudui sya ka district council halor kajing penan kam bakla jong usoda nong hali ya ka jaka jong ka rirai bat kajing penan kam bakla ya ka jingbat khandau pajba ha kane ka dong kathain ka jungi ngen mudu ye kane sya kan council pimenjur ya kata kabalai nilarai bandawa na ka sarkar bahaswa bakan pelang ladajia bakan pelang ya ka public hearing kadai banda penpena syai lengba kilat patai khubor ondai ban le sop sop da ka basu pa siti sop sop tang syaki katto kane Henry bakan ai da ka khubor ka basai shangi ki pata nong song snong kane ka dong ka thain bat chaparo lengba ki lat patai khubor bangin sai ya kata ka jing pulong public hearing joka bat ngenom sya bakan chupulong sop sop kumto pi menjur kata ka basau lada jia baka sarkar kam snap yakini ki jing dawa jongi kumbangi labu yakini ki mat haneng bat ka thom yangi da ka bor panwarna be jikani ka marten sikani ka dong ka tanjungi ngimen jur ni amba ngiru nginela persya da ka bor bandan pulom ya kane ka jing tumu joga sarkar kita kide kirai di bangla siam ha kane ka jingelang pajba ka jungi ha kane ka por te haswa bangni yo ban penuai no ban IT house secretary ban ai ya ki jing ai kublei na kan tanjungi tengin ya perta license lewat ya ka kentin persya ya kane ka marten kan banganang ong nang ne mangangan ong ni persya pipat ba ya ka marten mo tungni ong license ni persya ni persya ni persya